Hynnin ka sngi Palei ki pulit jong ka Longding ki la ïoh kurup ïa ka khisa kaba shikhlur na kawei ka kali kaba bud ha syndah jong ka kali u Conrad K Sangma, u Myntri Rangbah ka Meghalaya. Katei ka jingjia ka dei ha ka por 3 baje nohphai sngi ha ka jaka kaba ha Kanubari. La ïathuh ba la ïoh kurup ïa katei ka pisa na ka kali Fortuner kaba don ïa u nombar AS01 ET 5252, bad katei ka dei ka pisa jong u Harshvardhan Singh, Executive Director jong ka Bardi and Rai Construction Limited. U Conrad Sangma uba dei u heh duh jong ka NPP u don ha ka jingleit ba bun sngi jong u sha Arunachal ban kyrshan ïa ka kyrtong jong u bad kumjuh ïa ki kyrtong jong ka seng BJP, namar ba ha katei ka jylla ka don ka election sha Lok Sabha bad kumjuh sha ka dorbar jylla jong ka Arunachal Pradesh.